ke Office Jong Usab Divisional and Health Officer in Charge Block Program Management Unit Mawphor harangkat ke jinge trailang bat ki weipat ki department haka arpau trik uyayong harja arpar kalapenlong ya ke health mela Sakwang Presbyterian Higher Secondary School da ke jing tmu ban ai ke jing shekrik babyang haka baide bat ke koit ke khiah bat ki weipat ki scheme ki bahap mapo ke scheme sorkar bat ke jing penrung kerteng thumai ya ki balawan haka ne ke program lawan banishim benta de ki pai nongshong shnong ki kena school bat ki para shnong ba marjan kiladon ru bun ki stall na ke benta ban yarap ban penso thu halo ki program beper baide bat ke koit ke khiah katkum ka thong jong ka Ayush Health and Wellness Care bala pinbit pinbyang de ka Ayushman Bharat card haka bashna ya ki unique health ID hapo ke ABDM na ke benta kitu ki balawan bande shim benta kumjo haka ba ai jingi kai bat jing penso thu ya ki nongshong shnong shapang ki jingbam ki bete ya kemen ka jingle khoi bat ki we ki benta ki baidei bat ka roi ka par haba kren ko mokong san ha ke ne ke sngi uba SC Laloo ubalong additional deputy commissioner ka Southwest Khasial district Mawphor ula kintu ye ki pa ba nongshong shnong ba barabor kin long ki we trailang bat ka sorkar haba ki don kum ki ne kilan aji hi kai nakliang jong ka sorkar ka baidei nakam ta ka jingmen toy jong ki hi kiwe pat ke sorkar ke belai don lang ha ke ne ke sngi ki kin thup yo ba ai lauriniang u block development officer ka Mawphor CNR di block ka kong DBS Mukim, Assistant Commissioner, Food and Safety Standard Authority of India, u Dr. FR Latang, ubade u District Medical and Health Officer, bat kiwe pan ki he sorkar. Ha ke negeski hadu kumba South Pa san pun reungot ki brew, kila penrung kerteng thumai lengba jong ka neka program. Jingangnud jong ke sorkar India, hadin mengeladap ye ke jingangnud ke balanjong san snem tam. Ke jing community jong ke sorkar, bat keri barok kuwe ke longba, ki nongshong shnong baro pynïoh ya kamet ka bakot ki khiah ka ba arpat bagi nongshong shnong ki long ki badap ki babiang bat ka balai ka long ba ki nongshong shnong kin sothuru kunno ban pikir ya ladi kum ki nongshong shnong khnang bagani ka rijingi kan ya shakman ni imma ka perthai ka badap tang di ki jinge ki ba ke saudong ki jingpang ki jinsitom ka khlam ka bagi nong shuma ki ki arni ki snem ki boleh wat kumengili osno nei Dr. Nari bagani ke jingpang kampat sim lekut dan lagi benta jong ke porthei ke ba ke di ke jingpang kadang jur hande ni ayo yo play try kenran bai ke ri jongi ye ke ri India ba di ke state Meghalaya jongi u play dang badeka hagi sangti ke jong ba menta ni lang yo kumni ban ye lum lang ban pelong ki program ke prepare hagi sni bal dat bat wat benta namar kata ke jing kentu jonga hagi ke puat kolong Sobha ban shim kabu ya kani ka si wan ai ba kani ka si kanlong tang ka bangi snow dala ki jong diskor ki jongi ya ka ai ka bangi lakren baro ki officer bala shim benta ban kentu yangi yeso kemen shibon ya assistant commissioner jong ka food safety ki kong DBS Mukim ki bala wan nan na shnong ban pun so tho yangi ya ki jing shisha baro namar kum ka district kum ki nongshong shnong nila bandon shibon ki jong berkat let's say ki bangim sauthot ban perkhat ko bor bre jongi hanrai khule shibon kong mukim megamanta ke ringkat jabi kalong kum kajing ai men sen kajing pensha yangi hagani ka district mengim tip yeki ai yeki shisha shapang ka jingbam jingdi u khau u dei u baning kong nang ta ka wan ka pynïoh nang ta ka wan ka mlo nang ta ka wan ka dot bat nang ta ka wan kiniki kenja kum u ata u maida kini ki ki santli ki ba la shim kerpang ban pen klain ye ki da ki vitamins ba ki micronutrients ki ba don kam na ka benta kamet jongi tenang na daw phim dei ban jiet la ni phim dei ban smong tho bakla ka jing smong tho bakla la ni ka jing bom shai ki pat ba ka long na mar ba menu ka sorkar kala implement ya ki 45 rice menu kala sedang bansam ya kani klemda kipat ba pynïoh ya ka jingtip ka ba tikna kadai kata ka bala penlong ya kipat ba ki babon bandon ka jing artetian ban bam ya uniu kha tinak nak andre ka puat pat kampat slim ban ai jp ya kani ka jingtip ngi piling ba ki test report ka bingi lale ya ka banang ni na mau kurwat rup ngila kelek ya ki ni ki rice sample nang tana is khazels keleng sau dong ni Laloo ye kini ki khau ka bangila ra ban test ki bat kat kum ka test report ka bangila yo kalong ba undan setia utau khau plastik ini ban artetian ya kata
Menreu fortified rice. Ban hani kalong sapang kali ke jinton kam bangin yada yala dia nak jinyo ek jimpang kaba hati parang di ongane ka preventive health care bunsian na bangi karan sapang ka jingko jingkha imut bach sapang ka jingdet simdawai na jingdet hospital ni iklet no kata ka preventive health care kaba ngi ngila ban sim hala sinak ngai jong hiyen pemla kumthuk mene bla batai sapang di jingdet kuat nangta ka bam nangta jingdet kai exercise ta da sports hani nangta si exercise nangta bat jinglet kuat ya kan ya Mariam kajing penek pensa ya Mariam kajing kuat undi ibora ya kata ka jingkat jingcha kabayada yang ni bangin net ban sing dawai bat ada kadi kajing kane ka preventive health care ne ka health care ka ba hakane ka shnong man ki shnong ka bani kom kan yada ya kajing buon ji bre belek sekni ki hospital ka ba hari ki secondary ne ka tertiary health care kan punna kata kan punna ru ka jinglo jingsap haye masal ya kata ka bangpa ban yale banyada banjo ek jingpang